Uei Uba stad. Kani ka subject ya ka bang kwa ban ya kren ha kani ka sngi ke bamta. Paswa bangan poi siya katanga kwa ban ai kublay siya fi uei baro ha ka gerteng ka batyang tam ka badan bortam ka jong try ba unong pen mjingi which is Chris ai kublay fi ke badan kani ka jelag jungi ke badan ri India ke badan shaban na ri India ke ba ngap na ka sngi siya ka sngi ya kani ka jingkren na ka ktien ka jong blay ngida sngo i ji sha fi i ministry ka jongi ya ka ba fi ai por ya fin ngap ka ktien ka jong blay banga ai ngo maka ktien ka jong blay da shisha kalong ka bor ya fi kalong jimentoy fi kalong jingker khu ya fi bangani ka ktien ka bangan kren ka ni ka sngi kalong jingker khu sha nga bangan ngai ngan sam lang ya gani hagani ka sngi bagalong ka jingker khu ya fi ru uei Uba stad kani ka jingkli ya ka banga bu hagani ka sngi ngalai yo sngo ka wi ka jinga thu tip ka long gum no laong ba shisin unong hikai jong u Aristotle laong kilai wat ya utau Uba stad tam haga perthai bagumta kita ki students ki jong u kilai wat ya utau Uba stad tam haga perthai kema ba Aristotle udai u student jong uni ubriu ba uni ubriu pat udai u student jong u Plato di bahalordo uni di hapdeng wan Aristotle ngam tip ya ka kerteng ju ngai sngo ni ki jinga thu bagumta kilai ban wat ya kita ki ba stad haga perthai bat kilai nakawai ka kendong shakawai kendong nakawakut shakawakut kilai wat ya utau Uba stad mereka bakhat do ki wan man ai ka report ya u tau no hikai ki ngim shem ya Uba stad tadeng ta uta uno hikai ruong ngaru ngam shem ya Uba stad namar ngaru ngam long Uba tip lot iki baro ngaru ngam dei Uba stad namar ngam tip ya ki baro kabamut hi udan ubri Uba stad ni ka perthai ban tip lot iki baro hoi umdan henry lada ngim tip lot iki jung ni ka perthai compare kata Tadangi wat la si ubri Uba stad la ngim shem ru compare kata. Henry kabakam kong san kalong hatu ubriu la nyo ya kata jing stad jung utang namar udan ya jing stad se jing stad kot le se udan le se ka qualification ka biang le se ula pass PhD le se ula bandai scientist le engineer ula bandai aeronautic engineer bashna ya airplane le se ba mo bashna ki ba what ya kita ki spacecraft le ne kita ki mo kita ki ban ki what stai support sha swim neng ban le chabanai ne ban le support ki bai pat ki met beneng hatu tang bala nang ban thau kita hatu bala nang ban penher ki rocket la nang ban ken kita ki jing ken ki barok khat try la dei Uba stad emfi ngata ngam sngo bautau badan ya kata ka jing stad udei Uba stad vena pe ek tin ke jong blay ula dan we usim haga por bu udang ret u blay lawan pa u ong me kwa ba uni ubre ong kwa ek jing stad bautau du usim Solomon u so tho ye ne ka we ba uduna tadeng ta upane ke jing stad no blay but blay ula ai ke jing stad hau but the shisha ula long Uba stad baka babel ke kren ke we ru ola da fiduna ke jing stad to pananga teng along uta ba ai kloi ya ke jing stad banganum ke no benyefi Uei Uba stad ke perthai dan Uba stad kwa abanong fi Uba stad dei tang uta Uba don ya blay ke chim ke chuku but Uba itu you blay but Uba itu ru ya uta blay Uba don de ke kerteng bu tau brio Uba itu ya blay da ka kerteng udai ubri Uba stad ka babel ke thu ingi baladon ki riu stad balakot iki ki riu stad bagita ki riu stad lakot iki baki di ki riu stad namar baki itu ya gi ki baken jaman sim kala itu shay ki klor la i blo pau ta klor ba on saka you sim junkie sim mo try ki try bau tau de jisu badeng ta kila i no ya ta ka jaka shong ge junkie kila i no e ka ri ge junkie nganget ya ga yen ga sam ge junkie bat kila lik ban wat yauta Uba stad na ki stad bakilai ban wat yauta usim ba anda ba ki kila ya kendu kai ke baja ka babel ke thu ingi anda ba ki kila ya kendu kila lao ya ta ki jingsong ge jongki ya ka kser ga mer ba ge jing ubi ba dia na ta ki mani ya jisu ki mani kum no jisu kum no ki thu ujisu umpat le ke no ka kamba ujisu umpat le ke no ka kam ga ba krau ba pla Henry kila itu nau tau klor kila yo itu ka message bau ni udai Chris udai nong pen jong ka perthai but de yang ta bran kida ino iki baro bat kida let ban wat yo jisu hadu banda syam yu but anda habaki poi hakata ka jaka haka ying ka ba udan mau de yang ta kila lot itu ki jansong ye kita ki jante baro ba kila lao kita ki present ki jong ki kita ki jing ais ngo bha ki jong ki bat ka babel ka ong to kila mani dem ya kan puli ni ka por na Matthew Shillong ba ar de khot ka ba khat wait ter ka ong ni
haba kile wandro ha ka ying kile iu tau khulung lembat ka Mary ka kemi jong haba kile dem ba kile maniru eu ba haba kile lawi ta ki jing song jo ki kile terwa ya ta ki jing a he u ka kser ya ke jing ubi ba ka merde ti haba la maham la pai ki do blay ha ka jing pos ni kim shim la le pai pat shau herat ke le no shala kari na ka wai pat kalenti kini ki breu ki bi itho u blay kini ki breu ki ba reu blay kini sngoi ka sur ka jong blay kini itho i ki signs ka ba blay pa ni badeng ta kini itho ru yau tau blakha no blay u belong u Jesus Christ kan tadeng ta ko abnong fi ka sngi la da fi dei sha u breu ba start nga la abnong ka wai tang la da fi la itho u Jesus nga nyau ya fi u breu ba start la ni u blay u nyau ya fi u breu u ba start tadeng ta ka jing start ka wan na mar ka jing shep ting u blay la da fi shep ting u blay am la fi dei politician ba khubor ka no am fi dei u biet la fi shep ting u blay fi dang dei hi u ba anna nga la ban ong ye ka fi dang dei hi u biet ka baba ka kran chai ka ba ka jing shep ting u try ka long ka jing sedang ka jing start ba ka jing tip la fi shep ting u blay fi dan ka jing start blay ba deng ta fi dan ka jing start blay ba fin i tho u blay ba fin i tho u jisu la fim pari tho u jisu fi dang dei hi u biet ka babel ka ong ka ta le pli na ka sam ka ba kha sa u ba biet u ong ka donot danu blay danu blay la ne danu jisu ne to jisu dai blay ta di ba biet dengan nget akan ka sngi ka ba menta to ai ba ka ne ka jingkren ka ne ka sngi shisha kan long ka jingkren jong ka jingkar khuna ta jong fi la fim pari tho u jisu if you tho malu malai u kam biang fi ban i tho bahaya u wala fim pari tho do I help play un I fi ka ta ka jing champang un I fi ka ta ka jing start ba fin i tho u jisu bo de we fim pari tho u jisu fi nang de hu biet tadeng ta ka babel ka ambo try u jiet ino ki ba biet jong ne ka prathai ban pel ran ye kita ken ki ba start jong ne ka prathai ki ba start ki ba shu snow start ne ki ba shu dan ka jing start ka ba ken jado ka ba ha ga jabi eng ki bam dan jing start ha ga men sim la fim pari tho u try fi nang de hu biet Ngadwai ni ka por bo try per khu fi ngadwai ni ka por bo try per sle fi ya ka ba fin de ithu shi sha yo jisu bo de we ba nge fin da puli ni ka ktien ro kombo start fin sno tho ni ka ktien bo biet yu puli ni ka ktien champang e ro am u puli sno mo ka de ka khubor kom ngal ong ka sngi u puli ni ka ktien kom ka cut history na u puli ni ka ktien kom ba ka de ka we ni ka jing tho kwa ba no fi bo biet yu sno kom tan re bo start u sno tho ba ka ne ka de ka ktien na u blai ka de ka ktien ka bla pen sle ka de ka ktien wal persat men sim dau men sim ba ko jong play tadeng tau tran ka khu fi ni ka sngi ne dwai ni ka por da ka khmat ba kan jam sim jong fi kanang mat la ngi ne dwai ba kan da plate no ba fin ne yo no ya ka jing start ta ka jabing ka jong fi ka ta ka jing mot per khat jong fi kan plate no wang ba pin da sngo thu hi sha ya ka jing si sha bom dan da ka wai pa ka jing sha de ta jisu bulong ka jing sha de mo bulong sim ki sim try u de mo ken u bulong try halor baro ngi dwai ni ka por mata try ngai ngo e me ko pa ni ka jing kren na ka ni ka sngi Pangai ngo emeko pa, bani ki kon ki jama ka ni ka sngi ha ka kertengu jisu. Ngada kren ya ka ni ka jingmut ka jong fi kan da pleno, ba ka donot jong fi kan si sha ka no long ba la kat no. Ba da nget try men play ka jingmut ni kon ba kin snow to si sha me. Man ai ki ka ta ka jing start ka jing champang ka jing song to. Ba u blay bo si sha dei tang ma me u Jesus Christ. Dei tang ma me ko try. Ba kom ki real start ki la ithu ye me ai begini ki kon ki long ki real start si sha compare fi dan jingnang jing start na film dan re la fi la ithu ye jisu la ithu ye fi kom ki breu ki ba start na dwai nga khu fi ki ni ka sngi ba ka man sim jo fi kan play ki jingmot jo fi kan play ba fi ne ithu ye jisu ba fi ne ithu ye la de ru fi de wei fi la ithu ye la de fi de ithu ye jisu fi nang ban mani u Adwai no mnaga sngi try kom ba kini ki real start ki lawan ba ki la mani me ko try a begini ki kon jamer kin mani me ba kin lot ye ta ke jing ai ke jong ki kin ai ka ta ka ba hatam chame ka download ka men sim ke jing em ke jong ki ya ta ka jing em ko try ban long ke jing em jong ke jing knya ba ka adwai ngada ka khui fi ke ne ke sngi bo blain ka khui fi hallelujah fin long ki no mani ke bi sha ke jong try ba fin shakting you jisu fin da sngotriem ru ha ka kerteng ke jam o ba ngada nget bo try punan kambor ba fi la fi la itu you try Halifin yo ika bor ke jong try, ika jing perslek ke jong try. Ya ka yo ika ne ka bor. Kum bau jisu ang, kum mangangale, kum tarfin le ke ika ta jing le ika bangangale. Ba fin yo ika bor ke jong try. Ika ba fila ban shakri kum bau jisu shakri. Ka dwai nga kar khu ye fi kar teng ke jong jisu nong em. Jing pang ji stam bor jing dom jing le baro ki bor baman, ki ba te kum baro ki do ki dam. Blai na kar khu ye fi ne ka singa jing try kam jong fi ke ki baro fi le ngi ka kamba ke jong try. Ka dwai kar khu try ne ka bor ke jame ka wan ni ki kon. Harta ni Jisu nang em. Amen. Amen.
Hallelujah. Try no khui fi no pasla fi. Ka bor ga jong bele kana wana ka jing em ga jong fi. Ba fin la ban em ga jing em ka ba itu utrai. Ublen ai sha ka jing stad. Ka ba sha fi. Ublen ka jing sok ulong kat fi. Kuble shi boni sa siam pan. Amen.